Tadi ko por nga aingu biang yu blai ba nga yo ban beteng biang ye kani ke ban sam ye khin ka jong blai kani ka por nga sngo burom yu firu kum chu wei pi wei ba pi snap ine ka khin ka jong blai u blai ndoreng kat bat fi ni ka sngi bat ki sngi shakmat baro to blai nang ai bori fi ba pi nang khlan yo try ba pi nang kot nang khia kran bat pi nang roi nang man bha de ka jingai e ka jong blai ni ka por nga kwa ban pin kan mai fi ne ka khin ka jong blai kaba ngala beteng ban hikai nagatuka siti baring kong korin kalenong kaba khatlai kadukot kaba sao kiktian kiba ong kumni ka jing i kale sbon ka jing i kale sbon ka kani ka kentien jing le sbon hang ni kadai kata ka jing long la kloi ban shakri ka jing kwa ban le na ka benta ka jing mentoi jong ki wei kata ka jing sngo tenat ban le na ka benta baki wei kin sok baki wei kin kemen kata ka di ka jing sebun ubriu uba ie hude ubriu uba aipor bat kata ka jing kwa jong u ban aipor kalong tang na ka benta ban pen sngo bahai ki wei mar kata kami na kata ka jing ie na kata ka jing ie ka pelong i uba udon ye kata ka jing kwa ban pensuk ban pen kemen ye ki wei ta ka di ka jing ie ka bale sebun kitong ini pek nuksa yu Jesus Kristus Jesus udon ye kani ka jing ie ka ba pelong yu ba unwan shika pruthai wan shika pruthai baro ka ba ule eki kam ki babha omdei na ka banta ya ladehi henrai baro ka ba ule eki kam babha ka de na ka banta ka jing sok ka jongi u apsul pol ru udon kani ka jing ie kata kalong wang ngala theno yala ka jong ka jing im kum ka jing kenya ka duan ka mut ka jing im ka jong apsul pol hadin bola IT ka jing im jong usho jisu u im ka jing im ka ban thelot ka ban ailot ye ka jing im jong u na ka banta ka jing mentoi jong ki wei kata ka ka jing ie ka ba penlong ye yu apsul pol bo IT lot ka jing im jong u nam tau jisu Christ u IT lot ka jing im jong uru na ka banta ban shakri ye ki wei kata ka di ka jing ye ka badap slay how absolute pol ka jing sebun ka dei kata ka jing long la kloi ban ai tino yala ka jong ka jing im nam taki wei ni don ni ka jing ye ka pen kwa yangi bangin ai tino ka jing im jongi na ka menta jong ki wei namar ka jing smong ternat ka long tang ban yo i ba ki wei ki sok ba ki wei ki kemen kum ki kimi ki pa ba ki ye ki khon ki kwa be ban le nam ta ki khon bakin yo i baki khon ki sok ki kemen kata ka diga jing sebun kata ka diga jing i ka jing sebun ka dei ka taru ka jing he men sim ka jing long la koloi ban yarap ka jing long la koloi ban ai ka jing long la koloi ban shakri kataru kami na kata ka jing sebun kami na kata jing i ka ba penlong ba ngiklat yala di ngim perkhat su na ka menta ka jing sipam henrai ngi perkhat baik na ka menta jong ka jing mentoi jong ki wei ngaklet na ka menta ka jing mentoi jong nga perkhat nam ta ka jing mentoi jong ki wei ngaklet yer ka jing sitom de ka jing sitom pen ban ngakloi baik ban le na menta ban yarap ye ki wei khnang bakin kin sok kin keman kata ka de ka jing sebon ka ba kham sko tanat shu ko ong gumni ka siti ki nong room ka long ka ba ar ka dekhot ka ba saw ka jing sebon u blai ka thau yalam se ka jing kala ka bomon kata ka jing sebon u blai ka di kata ka jing long la kloi ka jong u blai ban priang yangi compare kum nongi long kata ka jing sngo tanat ka jong u blai yangi ban yarap yangi ban ai jakai yangi wala ngim dei hok ban yo henrei u blai u ai jaka kata ka jing sngo tho jong u ye ka jing long tlot ka jong i kata di ka jing sebon ka jong u blai tongin don ye ni ka jing i ka ba pelong yangi bangin pen pau ye ni ka jing i cheki wei da ka ba tongin sngo tanat ban le ye ki wei ban yarap ye ki ban shakri ye ki ban ai jaka ye ki ban priang ye ki compare kum no ki long ban le bah ye ki compare kum no ki long tamar ka jing i ka le sebon ong ka tien ka jong u blai to blin kur khui feeling da ni ka jing snap ye ka tien ka jong blai nam ta ka buram jo amen